Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. U lum medding lane u volcano ba don ha u Mount Etna u la bthei ha ka la sngi U Blei bad ka tdem ka la lyngngoh pum. Ki sim pliah ding ki la her sha suiñ bad ki jaboh kiba mih na u lum ki la tuid sha ki ranab lum. Ka National Institute of Geophysics and Volcanology Observatory jong ka Italy ka la pyntip ba ka jingsawa kaba mih na ka jingbthei une u lum medding lah ban ïohsngew shaduh ka jingjngai kaba 50 kilometer ruh. Kane ka dei ka jingbthei kaba shyrkhei tam ha ki 10 snem tam. Ha ka por ba u bthei une u volcano, ki nongjngohkai pyrthei ki don ha trai jong u lum bad ki la ïamareh ruma bad ki phet krad shaduh shaneng namar ka jingtieng palat. Kane ka dei ka video kaba la saphriang kaba pyni ki tourist kiba la kulmar jingmut namar ka jingtieng. Ka kompani kaba peit ïa ki nongjngohkai kiba leit sha katei ka thaiñ ka la ïathuh ba ki don 40 ngut ki tourist ha katei ka por bad baroh kim shym lei lei bad don kiba shu mynsaw malu mala na ka jingmareh kulmar. Incroyable. Tout le monde est en panique, tout le monde descend. Ouais, truc.